Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Experience ban menta kini ni ong ba ban ya begele susurok ka jing penduk mentoy ke bon kinorap ka bahangin rumah diskonsul in pan ka resolution diskonsul ni trailang kenang ni yo ban amen ya ka sedul nama timut ban ra no menta ngan IP ke e number 1 ngai ka amen ya sedul ka dei ban penduk bor no ya ki rang ba snong ya ki skim kata ka wei kam tam ayo hanu berkom ki introduce no da ka election commission kamut mentala da don ke jing yele election hapo snong hapo thau kamdei su ban conduct his aim leni ke council barabar habadon ke election hapo snong ke council ka authorized us aim ulek ka upet election kisa ai ke sanat ke ram snong meno badi banjob rekum balong menta ka amendment kalong be direct na ka election commission jong ka state hak ke council kin sala best kata kin sali penilai election mud ka bor jong kis em ka bor jong kara paksan kamlong kani kan man ra bon ke ji khajia kata ka ka ba ka finance example menta ki release pisa na po Delhi ki release po discuss ulek ki ai ka tu pisa ka tu pisa kin audit ka tu pisa kin audit kemud kam sudan jo ka free hand kumen chwa la dei di collect tax la ni kono discuss bud kis em ro gila ban hab haka ka ain ka bakin sa frame kat kam ki rules ngingi siam ki bon ki menta kanam dei show ka reti ka dustur kala long no da ka way ka reti kala change no da ka intention jong ni ka long ban protect ban pene ban pensa ban preserve ban promote jing siam dei ban penduk tingi siam ba kane ka way ka long ka paton kam ba ka amendment jong ka sedul ka ngite ban ni don kiti hangno ngimla ban don hapo state government ngimla ban don parliament ngila ban don ro andre ngi batai ro ting accept ra mereka bela ke data ma discuss nala kata daw ha jing ya fail jong ka UDP bat kan NPP ke jing ayu jong ki court ingi join da kata ki intention ka ba ka discouncil bat ka state ni de pan ya fair example ha ka por ba doktor mukul ulong chief minister ude kongres hiro hakatu ko por ba pensengan ulom UCM ude kongres andre ba pensengan majam ting mentapan penyok bor ya ki rang ba snong hakatu ko por ba pensengan le cedo supreme court te kamde ka ke barai ha po state comment le ni ka barul ha po state comment ka di benrul ha dis council kamde ka no ka jingetre be tre lang ha po state comment ka di benlong ka council kamlong ra kala pan ya per la de ka jo ka party le ka different party ka council ka don ka jong ka state la ka jong ka kata ka yang ngatain ki di pan ya per ka state pan ka dis council kamut hang te ngilong opposition hang ni ngilong ruling kamlong ru kata ka ai ngapo council kamdon re ka ten schedule ma ka ban disqualify kamdon re kata ka ne kata the example man hakini example ku mumarang MDC marang utrelang bat ka ruling ko por ni klem na congress ni klem expel you ni sya no trailer do na marka an ka sya tabeling ngim sya te kata daw ka jingrum jong ni hapo ka council kamde abai ne kwa kamde da mon re tang pan pne pensa tang nam ta ke interest jong ka council interest of the council means interest jong ki kasi jantia bat ki karo jong ni kam tang kasi jantia kan ne dis council interest jong ki la amen pat ka sik sedel ka ta amde tang kasi jantia ka ta ki karo ka ta ya bapun ki kumbachi khatwei tli ki district council ka ta kata daw ni kum ka kamta ma kasi hills ni perkhat sani bha ka ne te the rest nga try ka ne ka you ni accept ki jingkeli kat pe kwa ban